Shubor na kashlem jong unongsan hima. Kubrisibon ningkong yang ada pendap ya ka kamram jonga sasisin namar kadai ka hok jongi haka democratic setup jongi ma bangin ya tab ya ka bot jongi bangin ya rai yenongin jit ban pash for district council kum ki MDC ban ya perkhat ka bahagamian jongka jongi ni ki schedule area jongi ma bah po ka put ka sam jongka district council khamtam bangin dange krenya ka Khasi Hills autonomous district council hoi la ngatrai ka kamram jongi kadang ya ngat skemba ba lese mening awan mening idang duna beri phamantala kham ibun ngatrai babun kajing kerpat kalong ba ki de baniawan ban thavon namar inchu khnyum kai ba duna gane duna katai handai ladang immi na yeng pade ban thavot manwara taka syachar khadar ka bapiang ngatrai ka bakla yang i ladang immi na yeng ngi khmi lentil lese u nong mi khmat lane u candidate unan ai ka bai bam bai kali bai kwai tengah try ka dek ba long bi an ngatrai ki pajba hi de ban sim khya ya kane hoi habangi thebe ka vote number ni mde shu ki babi tengia tep hi namar khamtam philai phila don ne pusnong phi i ka surok kolong kumno ka umbam di ter ngia pet gini ki issues lingba uba MDC boladon bad gini ki candidate bor ngia nu jor ba uai candidate bo khami biang namar lada namangim ya ka district council bunsin ngau ka parti le kam dan jibud namar ka anti defection law kam dan matas ngi gila job na ka parti la saikin kenti ko ka parti ka sama ka monjoki mun bala ban disqualify ki le ne ben do ya kata ka cinglong MDC jongki ngite bahaya kata namar kam dan ka anti defection law takadaw ka kongsan yang ngi bangin tip ba u candidate di bende bobiang be ladang yo candidate bobiang lada u le chino ka parti ru kam pher namar ladang yo candidate badan ka jingsno kasinong kathau dan jing snow ki priyo ki ba im kasinong kathau ule ki kam bade benle kham tam ka kamram jong hukum MDC ha ni tip MDC le se umdan dan than ka bor hanre nimla banong tan mar bunsin ngai i ba kini ki candidate lani ki party imar kim suthu bahaya ka bor jong ka district council ban te la kam mi kya sinong kathau jong i athai ka bor ba khrau ka don hapo ka district council hanre ki nongmi khmat bangi jit le se kim shamphang ya kata bagi khenbe ka district council kum ka springboard mo ban kan thi chaka election MLA le se MP harrenga thrai la rangi pet bha ka jingba khli ka ba khawa dona district council number khamtam kini ki kumno ban te ban khom ya kane ki riti ki dustur jongi ka khando ka siap jongi khamtam ban pe yoni baduk namang nga pet nga society ba kibun ki trash nong try muluk khadu manta ki long mai kitu ki nongwei namar kim don ka chaka ka puta ka babyang ngathrai ga de ka kamram jong ka district council ban perkhat bha ye ki trash nong try muluk namang ong probor lada ki trash nong try muluk kim don ka chaka ka puta ka long shisha ka basung si e namar takada lada de shaka ka ki pelba ki basuthu ki den jit yo ta upre ngamte bhapo ka election se ki candidate ki akran kumno ki bontri constituency mde ta hapo Khasi Hills autonomous district council bar hapo jante Hills autonomous district council kumjo angit skamba kini ki MDC ban shajit le se ar sotri initiative manoba job manoba rem harai ka kamram jongki ka de ka bakhraba kumnongin pen klan pen kesan niki trash nong try mulok kata de ka kamram jongka district council ka kamram jongka district council mde ban pin thautan ki an ki ba bawa shabat jongka pot jongka district council harai ka ba kongsan e ba kumnongin da khando siap jongi kumno ki trash nong try muluk kin long shisha kita ki trash nong try muluk lada ki don benta haka khando ka siap namar khalam dar bun sin phini ka chup phile da bun than ta ki nong songwai wat ki trash nong ro bun ki nong songwai lada ni don de ki trash nong try muluk ba don ka chaka ku puta tang kowe ka nong rim yeng le se lada ngi kowe ka khot mo ka chaka ban sna ka ye ngathai ngi de ban sosi kum ka district council tam ngi la e feel takadaw ngakmi lenti wala da kani ka district council ka bathamai ka isi jong ka district council bathamai kan perkhat bhaya kani takadaw ki pajba ki deban dawa ba kumno phin pen klan pen scam ya ka jinglong trash nong try muluk kata de ka kamram jong ka district nama tapi puli ka mandate jong ka district council kum hapo ka shidul kala pedi bak banda ya ka hok jong trash nong takadaw ki nong tap vote ki debe tangki trash nong mde ki bon namar namar kim kam sha ka an takadaw nga don kam ha pengin ya perkhat ya kani ngangit scam ba ki pajba kini kilaya nujor bhai ki candidate bat kila pej ueu candidate mde nekal kana ka parti ka jing songsit le bu ajong ka parti ngathrai kamlong pej u candidate jid u candidate ba PE bala tre lene un satre
Namar klaim da yo ubri ba shampang ubri bamdan ta kam sim menteri na mata ka jing phajing me jong ka snong ka thau ngatrai kam dan jing mut yang i bangin shu pelong ka election ngat scam ba ki pai ba hak ni kan ti kin ya je ki candidate ki ba biang bat kita ki candidate haba ki poi haba district council umde bakin shu persang ban next ngin long MLA lan in MP hanre ki deban le ya ka kamran jong ki kum ki MDC nomor pai ba la je ki la de ka por bakin ya shong perkhat kumnong bin pen klanya ka isi hakajo kapor warna ki ain ki kanun benda ya ka hak jong ki trash nong ningkong hadin wan kiwe kiwe hare ningkong ngapan bahwa ka hak jong ki trash nong trai muluk ki depan la benda bat warna syu kuno kuno ka ain ke bawan pen scam ya ki bat pen long sisai ki kita ki trash nong trai muluk bangi perkhat ya kata le kalam don ka caka ka putang ngait scam ba ka jinglong trash nong trai muluk jong ka ba namar habangi pet keleng sadongi i labun lesegi banabar ki pun kacaka ki lande don sha kacaka jong ki trash no remblo la waino ki bopri no bal hare kum ka dise council ka deban la ban telakam kham tam ka ba kong sane ba ki de gono ka is kata ka jing ejet pun ka jano lese la it no ya ka pisa ngathai ka de ka por bangi la haba ni la jid yo candidate lada ula job de nakano ka parti ru ngi deban keliba haba piong pi e jo je pen reu mentapen i ka kam baka kam ka pen kedau ba pi h sha to je pen rio namar tangga ketin sudah kamlom lade ka por bangin dawa be da ka kam pen i ka kam ban pen kedau ba pi h sha ta je pen rio namar ban e je pen rio berkhoi ba yakran harenga kam yar ban yu e sha ta ki nongmi khambat ri MLA ne MDC ne ki MP ne baki pen i sha baki e ja ta je pen rio ka ta ka ketin e je pen rio le kawan betang por election sin la job ki kumbaki la klet no ki la shu e tang ya ka pisa ngatrai la de ban pen kut ya kan ka jingsngo ngai scam bala da kwai ba ustad unyo shisha ki MDC ke bobiang bala benda shisha iki bala shisha ban pen i baki e ya ka jipan rio nado ka telom jong ka dono jong ki ka don kamba kata de ka message mong ko aban ai nga khmilan ti ba ki paj ba ha bagi le them vote kin long kita ki voters ki belum responsible mo kambi ong ka vote responsibly yo don kamban ba khli da masuthu ba kani de ka jing ba khli ba khrawe namar sans nem sini olat ban kumnong in wara ngin thau ka isi hapo ka district council ladang ni yo ki beri ki bam champang let's say kan shule no e ka por bat kin shubun kam tang ka pan khre MLA election lene MP election bat kin shube be tang ka pisa ya ka hak ka jogi trash no trai muluk mangi don kam ha man perkhat ningkong ngi ha phai be gi trash no trai muluk hadin ngin pe ki be kata de ka jing sngo jonga ngai scam ba let's say bon balang pai ba ni ke bon balang let's say sngo ya kata number ka district council election hi ka de number ta ki trash no trai muluk hanrei tangga ketin sudah kemlong ade ka por bangin pet ke ka kambakin le pan wan rasya kata jing sngo long try hapok ka snong lajong kumbangalaban nan ban biang kerju klam da don ka khando ka siap ha karte jongi kata ka jing long try snong try muluk kalong kam don jing mut namar le singi hakan nam ngide ki try snong try muluk ande ka jing control le se kumbo ama ka jing ba telai le ne le se ka switch ka don be ha kti jongki bobrio ki ba panabar ngatra ya kan ngi hapen do ja ngat scam ba le se ka isi thamai kanya perkhat pa ya kata ngimtip menu benjak ka sotring ngages scam ba dajab manu kata de ka kamram jong ka isi pot hapo jan the hills bat ka khasis autonomous council ba pen klan pen kesan iki trash nong trai